kanika masukut induai nakapanta singkai jong kini merciful lengkoi bayahun lengkoi Poldaris nongkar Lydia lengkoi Leticia lengkoi banlam nonglang nakapanta jingjat thai ke mersim jong I Gloria Kars Imli nakapanta jingkoi jong I Olibet Kamdej John Vianney Walang nakapanta jingge ringiu jong I Walam Shai Karamuti nakapanta singkai jong I Dibar Imli Simjiru sang masukut nomor laispa lai pupra Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing ba Ka jing I klam jing stan klam jing good Jong u try u bam ju good Ngan yai rwai yai kenud ya u try Nakamba ba unang leklem wai Nasuda ya maryang umudur Singiu say kaperte yaki klur Wan baroko en men ko para Wan yaro jing is nei ba jing ba Ka jing I klem jing stang klem jing good Jong u try u bam ju good Kohimen ko para tongin sangu yaw jisu kanege yu kirish bakuit nagabinda ka jingaye kaba ka jingar ko baharo kaba ngidang ya pidiang idam buru ya ka jing demu shime shime chongi idwai kar pangro nagabinda ka Moses retreat nagabinda ki nong yalam baro ki retreat nagabinda ki nong yalam ka Pakistan haganege janmit babaro ki bawan ki nyomadi ka jingi du jisu ka jimpen slet mai jong men sim bakuit idwai ru nagabinda di bahar simli barake ka sungi ka minda ka sungi bat ki inga sen jongi baro idwai na benda ki ba pangi ba shitam ki ba karpadi ki jing duwai nangi ba kinyo jingai lemba kanega mas ba kuit ha kerteng uppa badu kon badu men siem ba kuit Amen ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bat ka jingi jongo blai lembat ka jinga sulak jongo men siem ba kuit kindon reng kha bat pi baro Ringkabat piru ko himen ko para ha ka jimpule ba ningkong yosngo kumno us em hesakia ula duwai karpad ha kamato trai bandup light luit na ka jimpang ban penjalang ya ka jingim jengu baru trai ula snap isne ya bad ula long uburi uba im ha ka jingim bahok baru trai ula kongu haba ula karpad kalang ka ba kong san yangi ivei pa iveiru
ban im ya ga jingim bahok gramba habangi duai utrai un ngap isne yangi ngin sange shipor ban peit halar ka hapoke men siam jangi hatongi longi kun ge bahok habangi duai hato jisun ngap isne yangi lada don kino ki jing tut ke jing vet haga jingim jangi nginang pan map nginang IT ya ki jing tola jangi jimlin basniu jangi ya ki pop barit baria barok kaba ngile shau jisu bawin pen kuit pen kantang yangi jisu be it map yangi site code yangi dakas namba kardor jame nakini ki pop baro ki pangile pamangiru ngilong ki ba hok ki ba kuit pan kot kar pat yaga jingkar ku halo jangi nga pala Au blei badan bor baro pada kapi ko himen ko para pangalale pop shibun daki jimpar khat daki tin daki kham daki jinglek klet daki jinglek pala janga daki jinglek pala janga daki jinglek pala bakrao janga namar kata nakarpadi kamaria bakui kabayaisa katisoti yaki angel bakiri koi badiapi ko himen ko para banduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nis ne yangi padendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaka jingi bam jikut Amen. Strijken raad goblei isne yangi. Strijken raad goblei isne yangi. Chrisoma go Chrisoram go nong penim jangi penim yangi. Strijken raad goblei isne yangi. Strijken raad goblei isne yangi. Chrisoma go Chrisoram go nong penim jangi penim yangi. to ngenia duwai bu yaki jing dumu jampi baro pi ke ba shimenda online duwai daga jinge bau jisu wan hasenda jambi duwai ro naga binda ki ba pangi ba shitam ki ba tiaha ki hospital duwai naga binda ki ba rakhe ga sngi ka duwai naga binda ka moses retreat ka bangistang minda ka sngi ba kani ka retreat ka long ka ba siso naga binda ka jingem jongi nang yalam barro ki ban wan shimenda ha ka ne ka retreat ko blei me uba ha ka jimpendrit yalade jongu kun jame mela pinki biang ya ka parte kabala khalon to ai ha ki pai ringe jame ya ka jinkamen bakuin kramba ya ki tu ki ba mela kintet na ka jinglom rao ha ka pop mena ya ki bandap da ka jinkamen bam jikut da utrai jangi jisu kristu kun jame uba im ad badsan shareng khat badme ha ka jingelong ka ve jangamen sim bakuin ublei genom la genom Amen. Kajungpule na kakitabu Isaya. Hakito kisni, uhe sikya, ula kempang, bat uladan hatmer kajungyap. Tiu Isaya unang itulupa, ukun u amos, ulawan shu, bat ulaong hau. Utray uong kumne, tupin bat yakiying kasem jongpi, na bapin sayap, bat pin amkwat shu. Kumta uhe sikya ulapai, yalaki khmat shakakenro, bat ula duai hautrai, bat ula ong. Tukin mau menta kutrai,
ngakerpat ya me bakumno ngan ya hakmat jong me hakahok bat dakadonut kabakhuj bat ngalale ya kabadai hakmat jong me bat uhesikya ulayam paidonut te utrai te kaktin utrai kalawan hau isaya khilait bat ong hau isi hau hesikya ula ong kumne utrai ublei jong David ukpa jong pi ngalayo sngo ya kajingdwai jong pi ngalayo I ya ki umat jong pi hakmi ngan pintam sakhat sansnam ya kajing jong pi ngan pelat ya pi bat ya kane kanong ba nakikti jong usim u Asiria bat ngan yada ya kane kanong ba namar u Isaya ulaong ai kinshim da ukpu so dambor bat kinta hauta uto jau khnang bo ondop koj uhesikya ulaong ru ka ei kadak bangan lakyu syakaying utrai u Isaya ula jubab kane kalong kadak ya pi na utrai ba utrai ule ya kane ke ei kaba ula kular hakmi ngan penlong ya kisirnyu balashat dakasngi badang no hakabajisngi u ahas bat ban kinrandin shipau kinran kumta kasngi kala kinrandin shipau kinran nakaba kalano halor kabajisngi kaktien jong utrai isongo yauble nomban ruspa lai pulai ruspa lai pulai Roi de khot ke benikong sipau bat khatwe Amar shi teng jing im ka jonga ngala dei ban klat no ngadei ban yar syaduar kanyamra ngadu kisnem badang Atrai jonga belajanga nakaliu long basuda tangki baim kila banyaro kumbangale imenta saya tu akikon ya kajing spoon kajong me atrai jonga belajanga nakaliu long basuda ngangu yu traya kadutara bau pelajim yanga ngan railen terjingim kajonga aka tempel jong utrai atrai jonga pelajanga nakaliu long basuda Hallelujah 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 Tohika yang aku try hakalenti jong me Bato prialam yang
hakalenti babe. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon reng ka bat pi. Ringkat bat piru. Kajeng puli naga gospel bakuit kat kum Matthews. Kaburam hame kutrai. Ha kata kapor u Jesu layai lemba kilingka keu hagas ngi sabat. Kisinran jongu kilat tengan. Bat kilastang ban keit ya ki terjup keu bat ban bam. Henry haba ki parisi kilayoi yakane kila ong hau hapeit kisinran jomme kila le yakaba ombit ban le haga sabat. U Jesu ula ong haki. Pembat shimpuli ayu u David ula le. Menba ula tengan. Bat kituru kibala ya don badu. Kumno ula rung haka ying uble. Badula bam ya upu peni. Ubambit ya u ban bam. Lemne ya kitu kibala don badu. Henry tang ya kilindo. Ne pimbat shimpuli haka ain bakumno haka sngi sabat kilingdo kiba shakri haka temple kipinkain yaga sabat Henry kim kit pop a nga ong happy ubakam krau ban yaga temple udon hangni balada pila peipang kamudayu kane nga kwa yaga jingid isne but ia ke jingkinia. Pin dalar pinrem ya ke bakalem pop. Naba ukun ubriu ulong kenrad jongka sabat. Ka gospel jong utrai. Kajingara yame kukris. Ko himen ko para bayir hautrai Jesu Christ. Haka gospel mindakasni ngiyos ngo shapanga yatainia hapadeng parisi bad Jesu halor ka jingra ke sabat. But ngiyos ngo baki parisi ki kino ya ki apostol baki pinkain ya ka sabat. Namarba kila kait ya ki terjup keu kadba kidang ya lindi hagas ngi sabat. Namar ngitip ya ka ain jonggi ju but ka ain sabat kalalong ka ba perking ba. Ban kait ya ki terjup keu ka ba mut kalong tik kumba kila tre. Dese kila kait nanda kila. Dese kila kem ya kita ki keu but kindup laban pin kuit ban bam kabamut kalong tik kumba kila tre but ki om long shu ban tre hagas ngi sabat but kisinran jome kila pin kain ya ka sabat kabamut pim shimla hikai bha ye ki shapanga sabat but kade ka pop jompi ko Jesu namar me kain yala de uble me kain yala de prophet Henry pi iyang persya ya uble kane kalongka jingkeno jongi parisi but minda ujisu jubab kumno ujisu ula jubab yaki onde puk ula wanra ya kabala jia menshua kama makiru kitip Henry ki shu le menle minda ujisu on pimkin mau kay kaba usim David ulale nagabinda jongi parisi usim David ulango bakarau bad imat kila khalai badu Jesu kili u David bad ki sinran jongu kila rong ha ke temple bad kila bam upu peni kababu tang kabalong ban bam tang nagabinda kilindo kumjuru Jesu peni da kawai pat ha ka sngi sabat kilindo ki tre ki shakri manobas shakri ki pait ba ki ra upu ki
ki kinia eke jingkinia ki peniap ia ki basi baro de maki balle kabamut jisu kerli kita ki jingtre kimde ki kam kabapin kain ya ka sabat tang haba ki sinran jonga kila kait kindiat terjub ke kala longa pop but hangne jisu upeni shai haki udabit but ki sinran jongu kabamut udabit ki sinran jongu kilong kum gilindo kila rong ha ke temple kila bam upupeni but omdon mano ba krans new yeki ne krandom persha yeki omdon mano ba krandom ro yeki lindo haba ki tre kiba haba ki shakri ha ke temple mintaw jisu om kine ki sinran ke bayad badnga kilong gilindo kine ki sinran badnga kilong lindo badnga ngalong ukundapit nagatagadaw jisu om hangne ngidon ubakam krao ye kane baro but lada kilindo kilong ban bam upu penny but tresh tom ban penny bu ya ka upu penny hake temple kilindo minda kilong ki apostol de maki bakilong ki nongkinia negabenda baro kibrio te kabamodu jisu udang penjanai ya ka jimmo jembarka jongi u Jesu udang itu lupa haki bakine ki sinran jonga kinlong ginungya lam la shai bad haba u Jesu u shayap halor ka dem bana ka sabat ka kella ka ain jonga sabat kan kella bad u Jesu ullong uba padengdu jonga jingim jombaro bad haba u Jesu yad ha ka sabat bad ki apostol ki la kait ia ki tarjab kau kabamod kane kalong ka dak ka shin jong ki ban sa jia hadin ga jingyap jungu jisu badu jisu udang kot uwer ye ki kini ki parisi ban sotu ya ga jingmod nang tau jisu udang hikai ye ki kai ka jingmod jong ka jingisne ula ublai ula kwa jingisne ublai ula kwa hok ublai jong ka hok badu jisu wang kini ki apostol jonga kini ki sinran jonga kila tengan but kila bam kai ka pop ban bam kane kalonga binda jonga jingisne gi ujisu hikairu haba iwe himene para jombi isliang yakiba aishi class kinyo yakabaino habangi le yaki kam isne yakiwe hangdangi don ka baino ladangi im yaka jingim bakuy hangda don ka baino nagatagadaw jisu ong ngakwa yaka jingisne yaka jingkinia lese nakapinda ka jingkinia habangi bat ngi perking pala dia ka ain ka role kay ka jingma ngimla ban idigi brio min klat ban id ngi klat ban ngawlem ngi klat ban isine ujisu patu ong kumno wat ladangi don bun gi ain ka role hoit kum ka sabat henry habapoya ka jingim brio ngi deben peishua ya ke jingkwa buriu ke jingdon kam buriu lada u buriu u tengan bar ki ong kade sabat omde ben bam namar ben bam ban shed ben bam kalonga pop uta u buriu niap leze kalambam kata kalonga pop kam shirke ben yaka ba bab yaka ain jonga sabat kane kalonga rukam ujisu hikai ujisu kwa ben kindiu ya baro ujisu kwa ben id ya baro ladangile kano ka kam kalam jingisne kalam jingid khata ka kam kanum long kaba seiso hakamat ublai don bun gi buriu ki le bun gi kam kalam da don kano ke jingid kalam da don kano ke jingisne kalam da don kano ke jingsne ulem but ki perkat hana ki pindap ya karukam what mendaru hakane ke juk kaba menda don bun gi buriu ki snautu bakala ya ke jingid ublai ke jing shakri ublai badu Jesu ong tolong kiba sngaulem ekiwe tolong kiba sngausune ekiwe nagatagadaw haga jimpule bendingong yusno haba ublay ula pa ya ka kubor hau khasakiya bad pinsa iya ula karpad hakama dublay ula duwai karpad ula karpad ublay ban penjalang no ekijingim jongu wadnum shimno ekijingim badu ublay ula isne yaw ula karpad nagabenda ka jingisne
ula pen kan mau uble ngam shim la pen ke ni ka hukum jame ngala ya dia ke lindi jame ngala im ya ka jingkuit ka jingim ha ka jingim janga mindas ngap ye nga wadnum shaya nga baniap badu uble ula ngap wong kat sans nem ngana shu yawu ngana nga yawu sa kat sans nem ba un em na marba ula karpat hakamato uble nagabenda ka jingisne man ko por habang iwan duwai ngi deben pan ye jingis ne jungo ble ngi em ngi ki namar uble udang isne yangi te habang yop pidiang ye jingis ne ngi deben ai kiliang ye ke jingis ne naga benda ki wai ngi deben yang naga benda ki wai ru tenrai ki pairisi part ka ka bajia kim don jingis ne lada kilong ki brio ki ba id ya uble lada kilong ki brio ki ba isne ki brio ya uble isne ye ki brio habaki yo ki senran ki keu ki debanong obapli ki tengan mat kin bam henry ki part ong balai ki bam hang dau jisuang pemdon jingisne pelong ki bri ki babat niam henry pemdon jingisne pemdon jingit tenteng ko himen ko para ha ke jingim jengiru kawan rung kum kene ke jinglam desengile binia bun ki kam henry ngimju isne ki kon jangi ngimju isne ye ki himen ki para jangi ngimju isne yeki marjan marpa jongi ngimjus ngabelam yeki wai lese don bon ki brio ki ba biang na dong shadong henre kimju peit yeki jing don kam jo ki baduk batoin lese ngilong ki ba id bha yau jisu lese ngiyong hana ngilong ki bri ki mane yau jisu henre hapadeng kane ke jimmane hapadeng kane ke jing duwai hatto ngi donne yem ka donul nagabinda ki wai tentang yos ngo yake jingya kajia kam ta me ka manipur yos ngo don ge jimpinya buriu ki kristan ki ale yakum ke ni ki jingyale ki pinyap ye ki we naga binta ka we ke jait penriu ki tanglut ya ki snong ki tanglut ye ki ingjong ki briu ngiong komno hangno don jingisne hangno don jingi du ble hangno don ke jingting burom oblai News no born sin hapadeng jongi ki kristan ngidon born ki kamba pojai what hapo ki inga sem jongi don born ki longing long seng kila jot kila pra don born ki inga seng ki shongkalad na marba ngimdon jingisne ngimdon jingid habawan kano kano ke jinge ni koloi ban pinmong ya kiwai ni koloi ban pin sausi ya kiwai ni koloi ban leben ya kiwai ni koloi ben ino ye kiwei kalam jingisne dese ha ka kerteng janga balang ha ka kerteng janga jinge tenteng ni new be ni ki brio jisuong ulakwa ya ka jingisne om ya ka jingkinia habang ni batriang ya ka niam ngidang pinjad ya ka jingim je kiwei ni penyap ye kiwei ni penjenjar ye kiwei ni alam ye ki briosh ake jing sausi penban uji sulawan ban alam yang i baro shaka jingkamen ka ba pura ka jingsuk ka jingidu balai to mangiru ngin train ka binta ka jingisne ka bangidang bat ya kan niam ka rol ka ain ka rol baro ngi de ban ro kin namban kin diu ya ki we shaka ne ka jingisne ka jongo balai to ngin pay saudong jongi manobadon kam yake jingi do blai jingi sne jongo blai to ngin duai na binda jogi ngin kindiu yekiru ngi yarap yekiweru ngi kindiu yekibadukru hapadeng jogi nginum long ki daw jonge jingchot henre ngi deban long ka daw jonge jingi do blai jisu ba id karko kardo yangi bonsin haga jingim jongiru ngi kalalong komparisi kalam isne ngi kindiu yakaniam kindiu ya ka jinge jisu ai boringi bangilong ki kon ki badap ta ka jinge bangilong ki kon ki badap ta ka jingis ne ya ke wai kramba ka jinge jame kan priang kerleng enya ro ya utrai jisu Christ Jinom la jinom amen inam plai ka jinge changi ngange how play pa waton bor baro nong tao ka bening bat ka kendau but how Jesus Christ kun pamarwe chungu
utrai jangi, yau bela puna mensim bakuin, yau bela kana ka Maria teisoti, yau bela shalebein hapo Pontius Pilatus, la sanar pna yau, la yap la tep yau, la kiasha ki bayap, hagasngi ka balai, la mi pat ki bayap, la kiu shabening, usang shakamonu blay upa, padon bor baro, nang daw unwan pat ben bishari ki bayim ba ki bayap, ngangay ho mensim bakuin, haga balang Catholic bakuin, haga jing asilo kiri kuin, haga jing maap ikipop, haga jing mi pap kadok, haga jing imbam jikut. Amen. Laispa ndrifusa. Laispa ndrifusa. Baba ijongi anh in long trong me yang jinai bari jongi anh in long trong me na jingai bas pun trong me Sim yu ku bangi terwa keliang mentah yang kangu kademane suci supen kelam abapa ijongi angin long jome Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jumpi kallang ka bapdiang hon ha oblay upa badon bor baro To try piding jingknya ni ti jong pi nakabanta ka jingro ka buram ka kerteng jungu ka jing mentayangi pada ka balang ba khoi jungu baro ka wei to ai ba kane ka jingkinia ya ka bala IT kentang syaka kerteng jame kan pen ku diangi ko try but kan yalam yangi nakawe kasngi shakawe pat ban kam jan shaka jingim happening dau Chris utrai jingim Amen utrai undon rengkad bat pim Rengka bat piru to kentiu yala ki donut ni kentiu ya ki shautra tongin ya aingu ya utrai ublay jingim ka shong hok bat ka dei da shisha kalong kabashong hok bat kabade kadai ti jongi bat ka jim penim iangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrat ko pa bakuit ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi Jesus Christ uba ya ka jingiap jongu ngi ken mau ha ka jingit uba ya ka jingmi pa jongu ngi penbana da ka jingit ka ba im but uba ya ka jingwan jongu ha ka buram ngi a da ka jing karamen ka baskem but kum da rengkat but baru ki angel but kiri kuin ngi aroya me but ngi penbana klem sangem Bakud you try, bakud you play, keep right, bring but partake it up, like a buram jome. Rayo sana shadrong, rayo sana klem good, rayo sana.
Haganega por kabakan tang tam tongin duwai ba u Jisu unshim di pura yang ilam ba umensiam ba kuya ka jingim jongiro ka jingang nur jongiro Pangilong ki kon ki ba im da ka jingit bat ka jingisne yakiwe jing snolem yakiwe ngikin di buram yakiwe da ka jing duwai jongi ngirpat Jisu penslet mai yangi pangilong kamri bale kam kuwi da ka jingim jongi Dashisha melong uba kuit kotrai kata mei jong ka jing kuit barom namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kentang yakini ki jing tarwajongi da ka bapa ya umen siem jame kum ka umjer halo jongki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jong utrai jongi o Jesus Christ Haka por baladino yavu. But hadala ka mons ngobha. Ula pediang iya ka jing shashitom. Ula shim ya upu. Bada ka ba aingu yame. Ula kedia yavu. Badula ai halake sentran uong. To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka ba naiti. Na ka benda jumpi. Haka ju keru kamendala la ya bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka halage sinran uong to shimba to dina ka ne pi baro namar ka ne kalonga kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam chikut ya ka ben pen mi naka ben da jumpi pa naga ben da ki babon naga ben da ka jingmap ye ki pop to le ya ka ne ban kan mau yang am kosnam bakardor jangu Chris to pen koi yangi pen koi ya ke mensiam hadim pen koi pen kya ya ke bapang ki bashitam baro yada yangi na upamen ka jingmaya jongka jinget Kata sin bangi bamune uku Bangi dina kane kakuri Ipen ya jingap jome kutrai Tadadu namar kata ngi ke ba pen menta ya ke jingia ba ke jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko trai ya upu jong ka jingim ba ya ka kuri jong ka jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme ba ban shakriya me da ka bas ngeveret ngi kar padia me ba ngi ki ba yo binda hakamet ba ka snam ukris ngin long ke bela penyateli kawe da umen siyam ba koi Token mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte pato penjana ya ka ha ka jingit rengkat badu lio uppa ba koi jangi ubil badu bishop jangi bad baru ki lingto bad ki rinium Token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bela yutia da ka ba kermen ya ka jimmi pan bad ya baru ki bela klat no ha ka jingis de jamme top diang ya ki shaka jingshai ka kama jamme To isne yangi baru yangi karpadia me krambar rengkat bat ka Maria teisoti bakoit ka kami jango bale u Joso bakudo kurim jangka ki apostol bakoit u Francis disease bakoit bat baru ki rikoit ki bela pensnga bha yame pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem ha ga jingim bam jikut bat bangini ro bat pindon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ
Dawu lembadu badhawu kan long hamayu blayu pa badan bor. Haka jingelong kawai jungumen siem bakuin. Baro ke buram bad ke jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko parato ngin tuwai kumbau Jisu lahi kayangi. Ni duwai nagapinda baru ki beri badon kam jingis net ke jingit ke jungu. Ni duwai nagapinda ki bapang ki bashitam. Ki beri ki ba imha ka pop. Ki inga semba jot. Pat ki himen ki parajungi ki ba jingai na Jisu. Ni duwai ru nagapinda baru ki nong yelam balang jungi. Nongi kai niam ki nongi kai school. Ya ki remba balang ya ki katikis ya ki nongit kam ki nong tre balang baru. Ki ba wan shimenda ke retreat nado menda kasngi. Kat baki wan kinya mahasisya ke jingit kam kerpang ya ke jimpen slay jung men suyem bakuid kopa jungim Uba bening kalong ka bakoy kerteng jome. Kan wan ka hima jome, kan long ka mon jome. Hakin daw kumba bening. To ay ngi minta ka jimbam jungi ka bahala gasngi. Patumap ngi kering kang jungi. Kumbangi rungi map ya bales new yangi. Padwatelam yangi siya ka jimpan shoy. Henry topelait yangi naga basinium. Topelait yangi ngi karpat ko try naga jing sinio baro. Haka jings born jamme to I jings suk jing sign hagis ngi jangi. Kanamba daga jingyarap ka jingis ne jamme. Ngi light baro bon aka pop. Bangin yo jingyada naga jing jinjar baro. Kadbangi dang up kemi lindi yaka jing karamen bakoid. But ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ. Namara ka jome kalong kambura. Ka jome ka bor ka buram, junom la junom. Kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk nga i happy ka jingsuk janga nga ai happy. What pay digi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jame. Bad haka jings born jame. To ai haka yaga jingsuk bad ka jingya tali kawai katkum gamon jame. Mame uba im bad uba sensha. Junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon. Bara bo rengkat bat pi. Rengka bat Dak piru. daga jingi du Christ tong ini ay ngu markelia. Ko kulang brojang ublay. Me bagi na kipop ka pertay. Dosya seneyangi. Ko kulang brojang ublay. Me bagi na kipop ka pertay. Dosya seneyangi. Ko kulang brojang ublay. Me bagi na kipop ka pertay. Do ay jing sugyangi. Hakumi ukun lambaro jangu blay. Hakumi bakit na ka pop janga parte. Suketo ke bala kotcha ka jing kawai jangu ukun lambrot. Ko kenrat ngamlong basong hok pemendrung ko kaying cenga. Andrei syong terekti kemensim cenga sefiai. Kamet berkesnam jangu Chris kendriya syak jingin pam cukup.
Jing in me Nama Janga Bat ngam la kutra Klem daterwa Like a jing im selmu Wat lang adu kerdu Adu kasih kadu Namar jong me Naket kajis ne Namar jong Lasna melatese Halo ding pnam Hikai sitam bansyam Ya Rab ding pnaban ba Gad bakir waingan ram Namar jong me To I donut ba me Namar jong me Men simbasmat Kodrai Jesu Isnaluk Yameng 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 Namar Melawan Hapoka Donut Kamensiam Jungi Then Bakanega Communion Mensiam Ba Communion Bakoi Jesu Ben Gandang Yangi Perlong Yangi Gikon Giba Yisne Perlong Yangi Gikon Giba Snowlem Perlong Yangi Gikon Giba Yid Yame Perlong Yangi Gikon Giba Shakri Yame Perlong Yangi Gikon Giba Koi Abangi Duwais Ngab Isne Yangi Karko kardo baaro kini ki himmen ki para kiba duai lang batni ha kene ki yukerish bakoi ai baga jing duai jong ki kon ki lang hinam poishame kaba ki duai nagabinda ki babang ki bashitop kumba duai wesakia aga donut kaba koit kaba sno abawla karpat mela penchalang ye ke jingim jut dan bon ki himmen ki para ki bashimen da ha kene ka mas bakoi ki babang ki bashitop Jesu जैसे कि डॉक्टर की लांग यंगी कपांग जिम्पांग जंगी कलांग का बजूर जिसो तंग में मरवे मेलाबन स्नाप इसने यंगी मेलाबन यराप यंगी आई बोर ये कि हिम्मन की परा के बत्तिया पांग पिंकलान ये का मेट का पांच जंगी पिंजलांग ये के जिंगिम जंगी हागने का परते को जिसो को पामला पिंजलांग ये का जिंगिम जंगो कैसा किया हालेलुया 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Karko ko Jesus minsle ko Jesus. Hala la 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 la. Di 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 di. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong ini aduai. Habala pendap yangi dakat kini ki jingai bakrao. Ngekar par kotrai to ai bangin la banyo pidiang ya ke jinga e bapenim but bangin sange nakaba yaro yame da ukris utrai changim Amen. Utrai undon renka bat pim Renka bat pim blay badan bor baro in karkoyapi uppa baru kon baru mensim bakoit Amen. ya lesuk ban pen pana ka kubar baba jong utrai da ka jingim ka jompim Isong yaw blay. Nomor san spotlight.
Hayanga utraya lagi bornabne si pernai bnai bashai ding basai rutbe Meilibat gajing sted kaler Borgawa surgakshai bajing skemperte Deyu trai unang yalam baba Upen stad upen shai ushan boryanga Galenti utrai de galenti jonga Mon ma nga toingin yamon la Gajing edu trai ka kersau dong yanga Kum kasti bayada naga popkasa Deyu log bayeng ajan jonga Baju pej baju nget log balashanya Kau buram hok pahabudukun amat sim bakun kumarlong haba meningkong kuju mentamat baraboy jenam lai jenam amen. En yora itrai Yesus Kristus jenam lai jenam